Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki bynta jong ka surok shuwa ban poi sha Dawki ki la khyllem namar ka jingsynjor jong ka khyndew bad kane ka la ktah ïa ka leit ka wan ki paidbah ha kane ka thaiñ. La antad ba kane ka jia ha ka step phyrngap jong ka 17 tarik u Nailur 2025. Ka Additional Deputy Commissioner jong ka Pynursla Civil Subdivision, ka Kong E L Warjri, ka la pynmih ka jingpynbna ba namar ka jingkhyllem jong kane ka surok, yn ym shah shuh ïa ki kali heh kiba kit mar bad kumjuh ruh ym shah ïa ki bos kit briew ba kin ïaid na kane ka surok. Kali barit te ka long. Trok te khlem long shuh. Don bok pat don ba mynsaw. Te briew ruh ym don. Te ym don ei ei ba jia mo. Jingjia ba sngewsih te ym don. Tang kata hi. Kane ka dei shiliang Dawki mo. Ka dei ka main road ban leit Shillong Dawki National Highway.